Ha ka jingjia kaba kongsan ïa ka All Lyngngam Organization la pynkhie im biang hadien 13 snem jong ka jingbym treikam, ha kaba la jied ruh ïa ki nongkitkam bathymmai na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2025-2028. Ha ka 29 tarik u Lber, ka seng ka la rakhe ïa ka jingdap 40 snem jong ka ha Vani Hall, Pyndengrei. Ha kane ka jingrakhe la ïalam da u Quirinus Mawsor, ha kaba la jied ruh ïa u Dr. Bostik Mawsor kum u President bad ïa u Bendrowell Hashah kum u Secretary, ha ryngkat bad ki 18 ngut ki dkhot. Ha kane ka program la don ruh ïa ka jingpyni ïa ka kolshor bad ka jingsam ïa ki khusnam ba la tip kum ka khusnam kynmaw Tympang 2025 ban pynkup burom ïa ki riewpawkhmat. U Bah Pius Marwein, u MLA jong ka Ranikor, uba long u kongsan ha katei ka sngi, u la ïaroh ïa ki samla ba ki la lah ban pynkhie im biang ïa ka All Lyngngam Organization bad u la ban jur ruh ïa ka jingdonkam ban pynneh pynsah ïa ka tynrai jong ki lyngngam. Ban pynim ïa ka jaitbynriew, ba pynshaniah tylli tylli beit tang ha ki nongïalam. Hynrei hapdeng ka jong nga ka jong phi lang baroh, kaba ngi shim ïa kata ka jingkitkhlieh ban pynneh ïa ka dustur, ban pynim ïa ka jaitbynriew jong.